Ha kaba nyngkong eh nga sngewbha ban ai khublei ïa phi ki paralok rawan bad kumjuh ruh ïa ki paralok nongthied tiket lucky draw kiba ju smat ban peit ïa ki notice khwai kane ka channel Nalari Entertainment. Te mynta paralok rawan bad kumjuh ruh ki paralok nongthied tiket lucky draw nga wanrah sha phi sa shisien pat ïa kane ka notice khwai. Te mynta paralok to ngin ïaid noh shakhmat. Ka jingkhwai ka bam ba yn pynïaid da i Bah Bis Imlieh ryngkat ki paralok ki jong u. Ka jaka kan dei hangtei sha Byrta, Photjaud, Rangthong. Kane ka pung ka don ha ka lynti ban leit na Mawkyrwat sha Rangthong. Bad ka tarik kan dei ka 18 tarik mynta u bnai October 2025. Bad ka por kan sdang naduh ka por 9 baje mynstep bad yn pynkut pat ha ka por 3 baje janmiet. Bad ka dor jong ka tiket pat ka long tang 350 tyngka shi rwiang uwei u khwai. Te mynta paralok rawan to ngin ïa peit ïa ki prize. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong eh ha kane ka jingkhwai ka bam hangne ha sha Byrta, Photjaud, Rangthong ka long 50,000 tyngka. Bad ka prize kaba ar pat ka long 20,000. Bad ka prize number lai ka long 10,000 tyngka. Bad ha kane ka sngi kan don ruh bad ka lucky draw. Te ki paralok kiba ju sngewtynnat ban thied ïa ki tiket lucky draw sngewbha sa wan ban ïashim bynta hangne ka jingïakop khwai ka bam hangne hapoh sha Byrta, Photjaud, Rangthong. Bad yn shah ban buh jaka ïa phi da u siej lane da u rwiang ha ka 17 tarik bnai ba 10 2025 ha ka por 6 baje mynstep. Lada kino kino kiba pynkheiñ ïa ka por buh jaka yn die beit da ka tiket. Te mynta paralok rawan to ngin ïa peit sa ïa ki consolation prize namar ba ki don ruh ki consolation prize ha kane ka jingïakop khwai ka bam. Na ka consolation prize ki don haduh ka nombar kaba 40. Bad ka prize kaba nyngkong na kane ka consolation prize ka long 1500 tyngka, kaba ar 1500 tyngka, kaba lai 1500 tyngka, kaba saw 1500, kaba hynriew 1500, kaba hynñiew 1500, kaba phra 1500, kaba khyndai, kaba 10, kaba 11, kaba 12, ter ter haduh ka nombar kaba 40, ka long beit 1500 tyngka kawei kawei ka consolation prize. Bad nalor ki dohkha rim ba bun yn theh thymmai biang sa 3 kwintal ha ka 10 tarik mynta u bnai ba 10 2025. Ki nongkhwai ki dei ban kohnguh ïa ki nongpynïaid. Te paralok rawan lada phim shai ïa kane ka notice te sngewbha paralok rawan sa phone ha kine ki nombar kiba la ai harum. Te khublei shibun paralok rawan bad kumjuh ruh ïa phi ki paralok ki parajor kiba ju smat ban thied ki tiket lucky draw. Ngin sa ïakynduh ha katei ka sngi kaba dei ka 18 tarik. Te sngewbha sa share lem ïa kane ka notice khwai sha ki paralok ki parajor ki jong phi khnang ba ki paralok ki parajor ki jong phi ruh kin dup tip lem ïa kane ka notice khwai. Te khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat.